Haga jingle kai Bundesliga pada RB Leipzig Persia ika Eintracht. Haba pai syang nega jingle kai ka RB Leipzig kalau khor ka nam job hadin bagalala ban film ika Eintracht da arla kawai. Baleng bang nega jing job ka RB Leipzig kadang ne ka kerdan ka basau haga mi Ïakhun point ka Bayern Munich kadang pad ka kerdan ka banengkong ka Leverkusen kadang pad ka kerdan ka baar. Haga jingle kai Premier League hapdeng ka Bournemouth Persia ika West Ham haga nega jingle kai boro arteli ki Kynhun kia khai da marshi gol. Bad ka gol pania khai ka Bournemouth kala yo ban tap ashwa ban kut ka jingle kai kata haga menit ka bakandai peu. Haga wei par ka jingle kai Premier League hapdeng ka Southampton Persia ika Tottenham haba pai syang nega jingle kai ka Tottenham kala khor ka nam job hadin bagalala ban limsuk ika Southampton Haduh san lanot. Badia ka gol nengkong jong ka Tottenham la yo ban tap tang haki live penru second. Haba pai pat syaka mi Ïakhun point jong ka jingle kai Premier League ka Liverpool kadang ne ka kerdan ka banengkong ka Chelsea haga kerdan ka baar ka Arsenal haga kerdan ka balai ka Nottingham Forest kala kiu syaka kerdan ka basau kad baga Manchester City ka haban hiar syaka kerdan ka basan. Haga jingle kai Serie A hapdeng ka Lazio Persia ika Kynhun jong Lautaro Martinez ka Inter Milan. Haba pai syang nega jingle kai ka Inter Milan kala khor ka nam job hadin bagalala bat limsuk ika Lazio hadun riu lanot. Baling baga nega jing job ka Inter Milan kadang ne ka kerdan ka balai ka Atalanta ka kerdan ka banengkong bad ka Napoli kadang bad ya ka kerdan ka baar. Ka jingle kai final jong ka FIFA Intercontinental Cup Arhajar Arpeusau hapdeng ka Real Madrid Persia ika Pachuca na ka Mexico on sai le kai Lashai min haga Porsche Paushiteng.